boleh shibone ya ramba snong iba penya ya ni ka jingalang ki weipat ki ramba snong ki bedan rangkat bangi agani ka jingalang ya ka executive committee hi brokwe jongga snong kabla bit pansai madan hagani ka MPLA ya syukur abanong tangkat ni abang ila singap ya ka jingkren ka jong ukertong ujungi nget nila singu tu syai ya kata katong juga parti badi ka jing angnot ka jungu kum uri rangba ubadan ya kata ka jing singu kia kala poi ka por kala don ru ka cap ka banga singu imat kata ka jing temu kata ka jing i ka jinga ka bangila ban pen singu tu aga jai menriu kam ila ban su thit aga jingmut ka jing prakhat jong ki pajba kala ya linti la life husan tri kisnam haga jinga linti ka jinga bani don benta haga kam jong ke imlangga salang ban syakri yagari barega jai menriu ngala dai bandu nong yala di shibon ki ai ngala du ya kata ka por ka baklut bangan yo ban pelit jimut haga puli ka dangli ka jinga ngala du ya ka por ka baklut bangan kamai ki gisnam regular don ki kap ki bang snow imat kampoi shinu kumba judon ki bong ka jat menriu ka ji kanumla ban poi shino renga snow ban aingo you blame agani ka kinti ka bamenta bangi i shisha ya kata ka jing snow thu bagala stang ban so thiet hagi jingot ki jing prakhat jong ki patba bat jong ka jat menriu ka ji o nga snow yo men sim shushu habadon kiri rangba ki bong ba arden ngim pat jiyo i ya ka bakum gani ka jingi teli haga jat menriu khasi wat haduk nadu kitu ki por lani hakitu ki por bangi laki ya laga jong ka jela kita gede ki rangba ki balai don benta haga bani ki ban penyo ya laga jong ka jela nrei ki ongim padi i ya gede ka jing ya teli namara ka tu ka por ka don arleng ka don arkan hon olami kita giseng kiba yang triang hakata ka nongrem bakrem ka jela ka bapura nginam sange no hill state no rest kadon kata ka kenhon kidon pat ki kenhon ki bala pdiang ya kata ka autonomous state lani kata ka state ka bampat dei ka jela ka bapura ko ki pat ba ndrei minta kat sabangi lek kat sabaka voice of the people party kale ki briu ki ui bau pat ba umi renti upat ba uai ka jing kershan kam don shu ka jing snow nong jantia kam don shu ka jing snow war kam don shu ka jing snow boy kam don shu ka jing snow maram kam don shu ka jing snow lingam namar ka jat mriu kalayo snow ya ka jing khot ka jing i kom ki nongelam shaka jing etli jong ka jat mriu katakan kadai ka ba pen yo mensim obat kepada pen kemen shisha yang hakani ka jing linti ka shimpor haduk lai pusan tli kisnam bangani i ya kata ka jing force new baga jat menriu ji kan etli ngamju pdiang ya gitu kibuan ban penduk mensim haying jonga kibuan ong mlali ai bali pi pelut por kumno pi persyang ban penkut ya kata ka politics ka bajaklia ka bagi briu ki ong haga politics ti uksut bau angel kim juyat la o kiayat lang kumno pin penkut ya ka bakum kata ka badak tang naga tok ka syukur ka bishni ka kwan ka lebor ka matjong ka BPP ka diga tma ya ka pamsap ka tma ya ka jingduk ka tma ya ka jingle shiliang bani kai yu patba baga politics ka jingi kamdai ka politics jong ka jing pen hiar kapot kamdai ka politics jong ka jing pen thame patba kamdai ka politics jong ka jing pen ting ko tempang nrengi hi kai ni pen start ni pen slur yo patba ni lek ni i yo patba kumbolong o mentate ka ka bangai i kala sedang ban ja namar ngile i bo patba mentaulah sedang ban slur hukum usim klem ka dorbar umra ban shim ya kana gono garai kan bakar ra ka dorbar klem usim kala ban shim ya kana gono garai ka bagas snode kata gadi ka sinshar patba henry gini ki kindiat banai ki bangilan he o ngilai snow ya ka jing ya thu khana jindi patba o ki bala pen snow e barden shani upra ti ukhlain ba napo ukhlain ba ki priu ki
note ban pun idut mak begiting yo UMLA. Uni UMLA ba piniti. Uday mau banting yo pai ba. Uday mau banting yo pai ba. Ubade manong ani kumnu kata kal jong pai ba mata. Ani kita ki pai ba mata kila pai kmat mo sya ka VPP ngalahap ban perkat ban anta ban keren. Wah ki sedang ban perten penban. Hang nu ngilap bau syakri un berten yiki kenra. Ngala banai duksa. Yang tong nong belah kendai bejiru 4 wan. Kendai si tengru 4 wan. Uni si pauduna si pawau dang wan. Kamen sim kalam pitar. O ban sini sawar lete ke bakam semat. Si pauduna ban sedang wan belah lete. Ngatrai kamen sim kala ing. Denem den. Si pauduna uni udang suan udang wan. Apabila lek ban peni marmar, dia ke bri le dia ke keper ke pra bude menteri. Pinamut bon train na wud peusi uni udang song di rumah si siteng genta. Si pau siteng udang sedang train. Si betik si beji ulabam jasni. Sau siteng ulas sange kamen sim kam suk shu ngan pen sange no yo ni nong pelakam. I can point out ke si sajai wud mangan pen sange. Masen poi ke si sajai piong sim ke ni ke bainong la piang katu wat wan shu. Namar ke bainong ke banga ayapi. Bat ke kam ke ba fitre kam ya ha rem. Pi pek mana ke si yo tau nong bela. Namar pi pang met ya kata ke bainong ke ba fisiu. Atau bila jupek tum tai kita ke MDC. Atau bila jubishar kum tai kita ke MLA. Halal jubishar kum tai kita ke MP. Balai namar bangi jit tak ajing snow. Bangi snow eat. Bangi snow beat. Bangi snow pop. Palakum simpisa. Ani snow pop. Snow pop ta ini ngating hap kat itu ujok urem mulet sanu umman sunu ngamtip tama ani na yo nyo ajar steng ta don gib ong ayo tang yo ajar steng ngali yo khasan ajar ta laya snow pop ni snow ba ni jit ya utau briu lani ya kata ka briu ka ba ai pisa ngin lahat na ka pop dalit jinga sengrul asuk komen sim bakla jit yo briu ngakhlem tok te ngala jit te ko ba ai pisa ko ki pai ba ken mau nginam lahat na ka pop lani ngi jit yo briu lani ya ka briu ka ba ai pisa ngem lahat na ka pop ngi pen scam ya ka pop ti ki jonga ki jong pi ni penduk ni penswai kan ni ri ke ba ka ji de mentaken kum ni ngin hapan ya keren de kum taken bai ba riki ibamju pos new ba inrung syakani kalempung ngatrai abang apa iba riki pro syakato o ka duk mat ji ke ba ijam nur mat ka ba fu samriki habi ikren daga tien ke ba jam ngrei wat menta iba riki ba jam nur i hap kerho te menta ila hap kerho namar balai bagan minsim kam lasha bagan minsim kam sup bagan syuhun takan kam ni takan jeli ke bangata kum ju ayo clear ong ubaren u erau bet namar 4 syapir haduk menta ko kita namar kata kadau ilek banikai ekipat pa kalong ke basngau tenat namar wangi ngilek sikipat pa ngim kwa ban pinbi ngim kwa ban pin thami o ka jingkran jungi teng ka khor than don gibong u barden do khor than ka tin dangla ba khor ka tin bania ba khor ka kya tayak kolon namar kata kadau ko kipat ba kiong ka khor than habang alek banile election house nam arajalai ngalek ban terwai ke nongkrem constituency bagin jit yang aku emali ngong aku abano emali jompi ngong long presiden juga FKGP ngong snutu tangkum unang lam juga seng balang hamla ban tau pertai namar kidi ki an hapo assembly ngaku ban rung hapo assembly ban ngalek election ban ngalek ngong iki batang gawe pet ngate ngam ai pisah ho ngate ngam ai kiat ho ngate ngam khoi jang ngam khoi syahing lada pijit yang
kan mau ngakwa panong ipi kasinea ka jongpi nganum sim bat kasinea ka jonga nganum ai namangan haban im tang daga tulop Emily nganum trekam kontrak nganum trekam supply nganum liti doyong nganum liti mausun nganum yakni ega kam bagi pat ngan syakri kita begini yo kikam ge kamha ngan kami rap iki penban bagian kami ruspa ngan pet ya yo ka hat kumno bagi briu jingi kinim nin dia trei kumno ban kintiu ya yo ka kot jogi patba namar ngadon kam ban im daga taka tulop ngam trei syuk digi wigi kam patba gong briu yo gumni long se benile election krempiat long se benile election krempisa kabalong benile election tamani di syabam jarum long puli to ladi benong nong yalak pi yo nrei ke baca ngalarem keput au senam arjar lai ngayo tang khalai spa ye ke bud oh sobat aingu gitu kita ngam ya ta jing sutu bakalong galinti ke bade khalai spa tam ngalong basan na kita kisangut na kinrungut kinong ele kain hakapor bangela ban pensai ya ka parti klem do wanra ya kita ki jingut ki jepakat kinuksa ki bau pat ba un sutu shisha kani ka dengan nong rimplay namar ka sinshar ka khalarangi kamdei ka kam ka chaklia ka jabo andre ka dei ka sanjur ka joblei ka dei ka kam ka kentang ka dei ka kam ka khut om kum gitu ki bang MP le nyet tu arden national pi ban pen khut ya ka politics ha ka politics te pi uksut bu angel rugi lang ti ngang ong set yu jara pi bu Germany ka ju ka sam long kum do prapum tat ka sem dadai kasem narani kasem dobilat kanum shan ban set yu jara ban yu Germany ka juga sem te kumno pinwan hikayengi banong bauk sud baung angel kiya lang ka politics kata kadai ka jing syukur kata kadai ka jing elam bakla nrengi ngi pensai yo patba sini pidon nang ta kiwar sa tay spok penusla rukia per kata ndai balai la ong kiwar marki digi brio ko song sigi jakarya balai la ong ki boy na marki digi brio ko song sigi jakatem balai la ong ki penar marki brio ko song satay mingi balai la ong ki maram ki ngam la marki song sesemi ndai ni don ni de ka thmei ka wei ka jat mrio ni don ni ki tin snong ki jungi ni don ni ki kom im ka per ndai ni de ka wei ka jat mrio ni don bok bangi don ni ka tin preng jong ka jai beri ka tin khasi ka tin sora ka bangi keren ngias ngutu lang namar ka takarap kini jing persutu bagla kindalek pat sekitai ki jaga bubun kristan kiong gumno open board itu arden uba ong bakno iktemen basan kian satai kilek ban prem kenang ba uba arden dan ni ka BPP kanum yo jingkersan lagi kristan ki balong kristan bagi sorem ya kata dan ini ki balong kristan begitu ko ki pai ba kata ka detang ka jingpen kami ngimla ban berngem namar kata rau ni hapan sei ya kan nyarang ba kandi kani kal nya kena kumbase kini kinong elam chui o pagila shooter bech ti arden lete rukai da keren meeting ka said kot ba yo pai ba hikai ban bam pisah oh hamno ngai hikai pai ba ban pisah ngam chu hikai nang syom tangga ni ko ki pai ba bi dala poi election da kan mau hama la da don ba ai pisah ya pi da kan mau banong kublai sibun ta ba ka buat tahu pra mo namar balai namar ngitip ni yu ite bagi syupen bi yu pai ba bagi syupen kami snow it pai ba tang shwa election ani lai so bana shwa election dapan by god ruyo dapan by dawai ruyo dapan by kiat ruyo dapan bus balik piknik ruyo boleh ya pang tang si snap san snam se ya pang tang si sen san snam ya passport kon tang sen san snam kini tang kijing penbit shwa election nagtanaw yung pai ba pidi ban start ng nation ma pidi ban start marta la de don ba IP da kan ma banong kublai shibon ndrei kapot tau pra nong krem constituency kala long kan nong muna ka baning tong sagini ki lightly ki constituency men hakani southly ki constituency men hakani kala kantat ya ka bor pisa oh hanong krem nei ka pisa ka isir kai sisa ngampat ji pisa kum men hakani hapo nong krem namar ka thong kolong ba ban penrem be you arden om dei shu bala kli ndrei ni ki bangai hoblei ngongi o the asuk balai ngitip ban ngi shene oblei ngangang ngai bet tangwei la do oblei dang ibit yang abangan don na kanika kam om don manu balaban kang
Yo ba Arden Bondrong Long Emily. Te ka juk ku ki pai ba. Lara kala dei ka por ka ya. Baga PPP kan sedang ban sinsyar onum dan menum balaban kanglat yo pai ba. Onum dan menum balaban penting. Sukar namadan madia ku ki pai ba. Udai ubang ngila pensyong nongrim ngila thau pelabha ngila thau bha ya kita ki aka ki jilong ki ba udai ban ton kum uta undang elam ujing ubalet support parlimen larangi pai kendiat syaka kerdang puli ke jungu ula pendap ika matric aka first class pangan klat na gani ka perthai kalong ka jing kwa ka junga kalong ka jing angnut ka junga balar ka long kamon ka jung ublei nga kwa bun i baga jat reu khasi ka jingi kalong ka bayetli bat ka baklan ko ki pat nga kwa ban i ka jingi tuli baka jing klan jo ka jat ban reu nga kwa ban i baka ri ka ru spa bat ka shngan kom baka long ta kamdon ka jing shngan pet puli ko kubor mala ka singi pi ka jing ja breu lap met yap shani lap met yap shatai ka don ka jing sir ka long breu man breu o ki pat ba play ka ni kawan namar ka jing tolak joga sinshar ka kharar namar ka jing bam don joga sinshar ka kharar ka bukul te ka ni ka por ka bamenta ngasngo ban ai kuble ye pi ki pat ba sai hi sen pat ina ban le pak sagoi ka jinglang shathi support dauki te ka ni ka por ka bamenta tong ini yang lang bat ni kinongalam jonga voice of the people party jonga party kanda don aga jimot pat kamtor shini shakmat kana ba kita ikini yo wan lang shini ini yang renti sekali kali yang kano kita ikini shong satai kini wan lang shini Aki. Yawan lang sini. Kenapa kanu? Yelek penumpang yang kelinti. Kita ingin berdan kamsa jengadu alilang sini. Ini dan benta. Hakani katma persya ya ke pamsap. Ini dan bentalang hakani katma persya ya ke jingdok. Ini dan bentalang akan dikatma persya yang kecil sini yang kemat koki pat babi jenga nganget kita kiban hiar sepo kala namar baka kamnya kajaga kalaban kamnya andre nang tu pila bani rak tilang nang tu pila bani pertalang akan dikapor ban peni bangim dei tang ginong peka yang dikatma andre ingin don bentalang akan dikatma persya yang bamsap akan dikatma persya yang jingdok pat akan dikatma persya yang kecil sini yang kemat bat ngin pen scam ru ela ke jimot ke perkat ngin dekan mau dengong dapat pai ke tarik bakla kat kendai trik pinimi na lagi ngisem banle tepur bat kum juru wat nom alat ba manu ban penan kami kata hok ka ikhtiar ka bapi pelayo berpen kup nagariti sinshar ni naga parti nginom alat ye kita ki jingle jubor dan lele ruem nang ta kumju ngini apat ye ka sautrik bangini syak jingkemen kum ka jat menriu namar bakata ka jingkemen kan sedang ban wan nadu kani ka kinti ka bamta ha kani lingba kani ka election MP wan ka MDC election ngemtip upra un sinshar apo JHADC upra un sinshar apo KHADC wan ka election Emily upra un sinshar apo assembly hang ta ken nganong EP pinsi ya ki AK kisni ki bapha bat kisni ki badon ya ka jingkerman banga kwa banong ya gitu bagi bakershan ya ka voice of the people party ki bakershan ya ka voice of the people party kinnom babi lele dan lele ruem henry nganong kin benut balai bagani ka seng kala mi dirpor kala de ben mi kam kroy men shwa kana bagani ka jing tu nong kan mlong ka bakrau kat ni i pai ban re kam lele ke bro kalong ka jing penia ka jungle ni sngo tamal chu aingo be ubalai lam linti ya ka chat beru sai sen pat bangin i ya tai priading bain sedang ban tebe jingshai hagan ni ri ka be je jing ini pertalang hagan ni ka por bangi kinong lam jong ka voice of the people hopra sai sen hopra ubalai shibon ubalai on kurku yapi iwe baiwe Kublai Shibun Presiden Amba Jongka Parti WPP Iba Aden Basau Yamo